jingïaroh Trai mo. Ka burom ka jingïaroh ka long sha U Trai, ym dei sha ngi ki briew mo. Ngi i shisha kan mane nga la ong ïa phi ba ngi wan ne ban ym ïathuh ïa phi kyntien jali jong. Phi la ïohsngew ïa na lade mo. Te ki dang don shuh, ki dang don ne tang ba ngin da ai lad ki kan sa jrong mo, la jong i jong ki don la ki ïoh. Te ngin poi mynta sa sha kawei ka bynta kan. Lada phi thrang shisha ngin ïa duwai lang mo. Ka ktien jong U Blei pat. Mane lai sien la ban ka ktien jong U Blei. Ba lada phi phla ïa ki pop, phi ngeit ïa U Jisu Khrist, U Blei un pyllait ïa phi. Lehse phi wan ha kane ka por mo, bad ka jingkhia jong ka pop. Tang ngim pynrem re ino ino ne, namar phi ïohsngew ki juh hi mo. Hynrei U Jisu Khrist u kham pynrem. U wan ban pynim, u ai ka jingim. Ba mynta kata ki la long ki synran ta. Ki la nang ban pynduwai briew ruh, ym dei shuh ban shong ben. Ngi wan ne phi ban pynshong ben shuh. Namar ba la ïoh laitluid na ka pop, ba la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, ba la dep jingkha arsien, un ym shong ben shuh. Un ym sngewtynnat shuh ban shong, un ong mynne. Shong da la dep lei ka pop. Hynrei un sakhi ïa ka gospel. Kane kan ka jingshisha kaba U Jisu Khrist u khot. Lada baroh baroh ngi ïaleh ïa kane ka jinglong synran, ïa ka jingphla pop, ïa ka jinglaitluid na ka pop, nga tharai ka Meghalaya jong ngi kan ym long Khristan ka nam, Soitan ka kam. Hynrei pyni shisha ka Meghalaya mynta ka long ka Khristan ka nam, Soitan ka kam. Kumno kiwei ki jaitbynriew kiba mane, kiwei ki bli, kumno kin wan sha ka jingkylla ba mut haba ngi leit pynïap ïa ki, ngi leit shoh, ngi leit dat, no? Uto ba leit shoh ruh dei u John, u Ïoannis, ba kyrteng Petros ruh uto hi, mih na ka, mo, ym dei ba ngi pynrem, ngi kyntu ngi sha ba mih na ka patakiat ruh dei Petros, u John. Te kumno kumne uba kiba ne kiwei ki jaitbynriew kin wan. Te hynrei ngin da ïathuh ïa kane ka jingkylla kaba mut, ïa ka jingphla ïa ka pop, ïa ka jingshah ïap sha jong U Jisu Khrist. Ba lada ngi pynkohnguh ïa kane ka jingkylla kaba mut, ïa ka jingkha arsien, kin long ki Petros shisha, kin long ki John shisha. Ban ngi i ba sa shisien pat ka Meghalaya kan khie im biang. Ym don mano mano ba lah ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw. Ngin sa long mraw lada ngim laitluid na ka pop. Hynrei lada ngi laitluid na ka pop, ngi long shisha kiwei ki jaitbynriew ruh kiba mane ïa U Blei kin sa ïohi, kin ong, ah, da u thied shisha. Kin sa sheptieng ïa U Blei. Nangta kan sa don ka revival ba khraw. Ka revival ka shong ha ngi shaman. Ngi duwai, A Trai phah revival, A Trai phah revival. Lada ka pop ka sahkut, kumno un phah revival U Blei? Ai ba ngin sdang sha. Mynta phi la ïohsngew iwei pa iwei, ngim pat ai lut ïa baroh khat. Ngin ai lut kin ïathuh, hynrei ngi ngeit ba nangne ruh kiba phi wan sngap mynta nga kren na ka jingngeit. Ba nangne sa don shisha kiba plie ka dohnud. Ngin ïa pynduwai, nga ong ïa phi. Ba phin phla sha ki pop, ngim pyrkhat namar phi la dep ïohsngew mynne, kaei shuh phin nang lehraiñ, mo? Ngi dei ki juh, hynrei ki donkam ba phin phla ïa ki pop, ba phin ngeit ha ka gospel. Ba ngin i mynta U Blei un leh ki kam ba kiba ïoh pang kin ïoh khiah. Ym dei ma ngi ki nongpynkhiah, U Jisu Khrist. Kum ha ka spah snem kaba nyngkong, ka balang ka dei kata ka met jong U Khrist. Kaba phi i shisha ïa ka jingïeit jong U Jisu Khrist. Phi la ïohsngew mynta ki la ïeit ïa ka ktien jong U Blei. Ki la lah ban kren ïa ka ktien jong U Blei, mo? Ka ktien jong U Blei ka la long doh, ka la long, mo, ha ka jingim jong ki ka la long U Mynsiem, mo? Te peit sa kawei ka dkhot kaban pynsakhi biang ba ngin ïa duwai mynta. Phi shong na ki jaka shong jong phi ruh mynne, mo? Ngin sa ïa pynduwai lang. Phin sa ïa phla ïa ki pop ha la ki jong ki jong, U Blei un sa trei beit. Lada phi wan na ka dohnud, nga ong kam don jingeh. Peit ngan pyni ïa phi. Na ka shithi u Jakob u ong kumno. Ki bun ki jaka ba hikai ban phla pop. Hynrei kane ka dei kaba ngi ïa phla pop lang. Mass confession kane ki khot. Ba ngi ïa ïeng lang, ngi ïa phla ïa kino kino ki pop, ki phi i un wan U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka shithi u Jakob. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16. 5, ka dkhot kaba 16, ba ong kumno. Ka ong, to ïa phla noh paralok hi ïa la ki jingpalat. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno. To ïa phla noh paralok hi ïa la ki jingpalat. Bad to ïa duwai na ka bynta paralok hi. Ba yn dup pynkhiah ïa phi. Ka jingkyrpad minot u bahok ka lah shibun. Phi, ka donkam sha kumno, ka donkam ban ïa phla paralok hi ïa ki pop. To ïa phla noh paralok hi ïa la ki jingpalat. Bad to ïa duwai na ka bynta paralok hi. Ngin ïa phla ïa ki pop mynta, ngin ïa pynduwai ïa phi. Bad ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ka jingkyrpad minot u bahok ka lah shibun. Bad ka ktien jong U Blei kane. Phi wan hangne, ngin ïa duwai, ngin ïa phla ïa ki pop kano kano kaba phi don, ngin sdang ban wan ha ka jan jong phi, ngin ïa buh kti ïa phi, ngin ïa duwai, U Blei, U Mynsiem U Blei un trei, kano kano ka jingpang phin ïoh khiah. Kano kano ka jingteh, kano phi ka jingkyrni, kano. Namar ym don uba lait na ka pop. Ngi la im ha ka aïu. Te ka shong ha phi. U Jisu Khrist u ong, U ai ka mon kaba laitluid. U Mynsiem jong U Blei, lehse phim ïoh shuh kum kane ka por. Phi dang lah ban tip lano phin leit sha ka jingïap. Phim tip. Don ki briew kiba ki dang wan jingïaseng, shibit leit la thiah la ïap. Khlem kylla kaba mut. Kham ïoh ïa ka jingmap sha ka aïu. Hynrei mynta ka dei ka por ïa phi. Wat pynslem, mynta ka dei ka por. Mo, ngi wan. Ngi ngeit, ngi la duwai ruh ba U Blei un leh ki kam ba, ba ka shong sah ha phi, ngim lah ban pynbor ba phi phin don ka jingïadei. Ngi ïa duwai lang ba ha kane ka por mo. Ngi leit sha ka jingduwai U Blei da U Mynsiem jong U Blei. Te lada don kino phi lah ban ong nangto da ka jaka kaei kaba phla pop. Mo, phi lah ban phla, phi ïeng nangto hi ong, Trai Jisu ba kordor, nga phla ïa kane ka don ka pop awria, phla. Mo, wat lehrain, ym don ban pynrem ïa phi, ngim wan ne ban pynrem, phi lah ïohsngew, ngin pynrem ïa kito kiba ïalap ba phla ne. U Blei um pynrem shuh ïa kaba la dep phla, la dep sakhi, la dep map. Hynrei ïa kato kaba buhrieh kan. Te mynta ngin ïa duwai lang nangne mo, ngin ïa duwai lang nangne, da don nano nano ngin duwai ïa phi, ngin wan ban buh kti. Phin i, kine kiba don khyllung te nga sngewbha ba phin shong la hapoh ïa u. Namar kan da wan ka bor jong U Blei phin i ki kyllon ruh ki briew, wat sngewphylla ïa kata. Wan ka bor jong U Blei te phi don ki khyllung, ngim kwah ba ne mo. Hynrei kine kiba bat ïa ki khyllung, ai, bat ïa ki khyllung phi lah ban shu shong na ki jaka jong phi. Kino kino ka lah ban long ka pop awria, ka pop klim, ka jingthied jingkthang, kawei ka dei ka jingthied jingkthang kaba ym ïa map. Iwei kaba buh kato ka jingthied jingkthang, kato ki mynsiem bymman ki ïoh ban rung. Ka lah ban don ba phi la leit phah kñia, ka lah ban don ba phi lamler ïa U Blei, ki bun jait ba phi sngewthuh. Ngin ïa duwai ine, ngin i ba U Mynsiem jong U Blei kan don ka jingktah, kan don ka jingpynkynduh. Bad haba U Blei u pynkylla kaba mut ïa phi, phin map shisha, phin ong, Trai, nga la laitluid. Ngin sa beh ïa ki mynsiem bymman ruh. Peit, ïoh phi ong ba ka jingbeh mynsiem bymman kam don. Hynrei ngin leh beit katkum ka ktien jong U Blei, lada ngin leh katkum ka ktien jong U Blei, kan jop ïa ki kam ba. Ngan ïathuh ïa phi, hadien ba pynkylla kaba mut ngin ïa beh kine ki mynsiem bymman kaba U Jisu Khrist u hukum. U ong kumno? Gospel Markos ka lynnong kaba 16. Ka Gospel Markos ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 16 haduh 17 ka ong. Naduh 15 ka ong. U la ong ruh ha ki, to leit sha ka pyrthei baroh bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Kane ka gospel ngi la ïalap ïa phi mynta. Ka gospel jong U Jisu Khrist ba u la shah ïap ha ka diengphna Kalbari na bynta ki pop jong nga jong phi. U la mihpat ha ka sngi kaba lai. U kaba donkam ban phla ïa ki pop ruh. Mo? Lada phi la dep phla, phi la lut, donkam ban leit sha ka um jong ka jingpynbaptis, ban kup ïa U Khrist, ban tep ïa uto u briew ba tymmen. Kane kan pynlaitluid, kane ka dei ka gospel kaba shisha. Ym ban shu ïalap ïa phi, phi leit biang, phi long biang kumjuh, kata ym don jingmut. 10 snem sa sahkut kumjuh. Hynrei em, phin ïoh ka jingim shisha. U Jisu Khrist u ong, ngan ai phi ka jingim, bad ka jingim ba dap kyrhai. Te lada don kino kino ki jingshah leh byrtong ruh phin lait. Ha? To sngap ba ngan pule kane. U ong kumno, u ong. U la ong ruh ha ki, to ïaleit ïalap sha ka pyrthei baroh bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Te uta uba ngeit bad ïoh pynbaptis un pynim. Ym dei ba ong ma nga, mo, kane ka ktien jong U Blei. Hynrei uta uba ym ngeit un pynrem lypa. Kine kiba 17 ka ong kumno, kine ki dak ruh kin bud ïa kita kiba ngeit. Nga ngeit kine kiba la dep kha arsien, kiba la dep phla ïa ki pop, kine ki dak kin bud. Kiei kita ki dak kin bud? Ha ka kyrteng jong nga kin ïa beh noh ïa ki ksuid. Kin kren da ki thylliej bathymmai. Bad kin rah ïa ki bseiñ, bad lada kin dih kaei kaei kaba pynïap ïa ki, kan ym pynsniew ïa ki. Kin buh ïa ki kti ha kaba pang kin ïoh khiah. Lada don na pdeng jong phi kiba pang phin ïoh khiah. Lada duwai kine kiba la ngeit shisha U Jisu Khrist, ka ktien jong U Blei ka ong. Lada ngi ïalap da ka iktiar ka bor, ym dei shuh kyntien jali jong u. Lada don kiba pang kin ïoh khiah, kiba don mynsiem bymman kin hap ban kynriah mynta ki mynsiem bymman. Namar balei? Ka iktiar ka long shisha. Ngin sa ïohi ba kiba ngeit jong ka Meghalaya mynta kin dei shisha, ym shuh kiba shu ïalap na pulpit. Hynrei ki ban, ma phi ruh phin sa leh ïa kajuh. Phin ïoh ïa kane ka bor jong Mynsiem Bakhuid ban buh ïa kiti kiba hiang jong phi, kin ïoh khiah phi buh kti. Phin beh ïa ki ksuid kin mih. U kular ym tang ïa nga nangne uba ïalap. U kular baroh kine kiba wan ai jingphla hangne, kine kiba ngeit jong U Jisu Khrist, kin buh kti ïa phi, phin i. Ba lada ma phi, phi ïoh ïa kane kajuh ka bor, ka jylla Meghalaya, kane ka shnong Shohphria kan long kawei kaba ka kam sniew kan sa phet hi, u bymman um ïoh shong jaka. Kan sa don ka jingkyrkhu ha ka ïoh kam ïoh jam ruh. U Blei haba u la pynkhiah sha ka mynsiem, un pynkhiah ha ki kam ki kti jong phi ruh, un sa kyrkhu ïa phi. Bad um kwah re mano ba wan ban tuh, ba wan ban rah ïa ka mynsiem jong ka jingpang, jingkhraw, jingduk, u dei u bymman suda. U Blei u kwah ban kyrkhu, hynrei kumno un kyrkhu ha ka pop? Un kyrkhu haba ngi pynkhuid ïa lade. Te to ngin ïa duwai lang, ngin ïa leit mo sha U Blei. Ngin ïa leit lang sha U Blei ha kane ka por, ngin ïa lang ïa. Wat buhrieh kano kano, phi don hangto na ka jaka kaba phi ïeng, ong Trai Jisu kordor, lada la ktah u Mynsiem Siem Bakhuid ïa phi kino kino ki pop, ong Trai Jisu nga kylla kaba mut da phla ïa ki pop iwei pa iwei ba phi don. Ngin ïa wan to ban buh kti ïa phi, lada phi sngewthuh phi kwah ngin sa ïalam ki longkmie, la ka jong ki don ki longkmie ban ïarap ïa phi. Ki men kpa ngin ïarap la ka jong ka kamra kaba don, no? Ngin ïaleh ïa kane ka ïew. Te phin ïohi ïa ka jinglaitluid shisha. O Jisu ba na Nazareth, Trai Jisu ba kordor, ngi duwai Trai Jisu ba kordor, haleluya. Trai Jisu ba kordor, ngi ngeit Trai Jisu ba u Mynsiem Bakhuid u wan hangne. Kano kano ka pop kaba phi don hapoh ka dohnud jong phi. Kine kiba don ki khyllung sngewbha ban shong. Sngewbha ban shong kine kiba don khyllung namar ba ka ding jong u Mynsiem Bakhuid kan wan. O haleluya, o rabba, ba shidi kine, be shidi kine, ba shidi kine kiba, ki nongpynduwai sngewbha ban pynïaid sawdong kumto. Phi lah ban phla ïa ki jong ki pop jong phi. O rabba, ba shidi kine, be shidi kine, ba shidi, phla noh ïa ki pop. Naduh ka dohnud, ym tang ba ngi ong ma ngi, hynrei ka dei ban long naduh ka dohnud jong phi. Ba phi thrang shisha ban phla ïa kine kine ki pop, ki lah ban long ki pop awria, ki pop klim, ki pop pleit shim bakhlia, ki pop jingbuh thied jingkthang. Kino kino kiba don, lehse phi lah ban long ba phi lah tymmen ruh, hynrei phi lah klet ïa ki pop, hynrei u Jisu Khrist kwah ban pynkhiah ïa phi, ban pynkhiah ïa phi mynta. O rabba, ba shidi kine, be shidi kine, ba shidi. Haleluya, haleluya. Shong, shong ïa iba don khun lah ban shong na ïa ur. O Jesus, haleluya. O rabba, ba shidi kine, ba shidi. Haleluya. Trai Jisu ba kordor, ngi kren Trai Jisu ïa ka jinglaitluid. Freedom, freedom. Trai, nga kren ïa ka jinglaitluid. Trai Jisu ba kordor. Trai Jisu ba kordor, katba ngin ïa, Trai Jisu ba kordor. Haleluya. O rabba, ba shidi kine, shidi kine, ba shidi. O rabba, ba shidi kine, be shidi kine, ba Trai Jisu ba kordor. Trai Jisu, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Rabba, ba shidi kine, be shidi kine, ba shidi. Haleluya, Trai Jisu ba kordor. Ngi ngeit Trai Jisu ba kordor, kiba ktah U Blei ïa phi. U Blei u ktah ïa phi naduh ka dohnud, phla lut, ka lah ban long ïa phi la ïohsngew ïa ki jingphla. Balei phi kwah ban sah sah ïa ki pop? Balei phi kwah ba u Bymman un pynjot ïa phi? Kam pher la kano kano. Kam pher, wat lehraiñ. U Blei u kloi ban map ïa phi. U Blei u kloi ban pynim ïa phi. O rabba, ba shidi kine, shidi kine, ba shidi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. O rabba, ba shidi kine, shidi kine, ba shidi. O rabba, shidi kine, shidi kine, ba shidi. O rabba, ba shidi kine, shidi kine, ba shidi. Haleluya. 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 Trai, nga kren Trai ïa ka jingpynsleh jong me. Kino kino Trai Jisu ki mynsiem bymman kiba don, Trai, nga kren ïa ka jinglaitluid ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ba na Nazareth. Kynriah, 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 kynriah ki mynsiem bymman. Kynriah, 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 kynriah ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Come out. Come out in Jesus' mighty name. Come out, come out, come out, come out in Jesus' mighty name. Freedom, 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 freedom. Oh, mynsiem jong U Blei. Oh, ktien U Blei. Come out in Jesus' mighty name. Freedom, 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 freedom. Freedom, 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 freedom. Freedom, freedom. Any demons, come out in Jesus' mighty name. Any demons, come out in Jesus' mighty name. Freedom, freedom, freedom. Freedom, freedom, freedom. Freedom, freedom, freedom. Freedom in Jesus' mighty name. I command any demonic spirit to go right now in Jesus' mighty name. Kynriah, kynriah. Kino kiba don jingpang ki buh ha ki kti, phin ïoh khiah. Kino kiba don jingpang ki buh ha ki kti, kti. Oh Jesus, freedom, freedom, freedom. Freedom, freedom in Jesus' mighty name. Freedom, freedom, freedom. Freedom, freedom. Freedom, Trai Jisu ba kordor, ngi kren ïa ka jingkhiah. Haleluya. Wat lehraiñ, wat lehraiñ. Oh, phla ïa ki pop. Oh, freedom, freedom, freedom. I cancel right now. Nga kren ïa ka jingkhiah. Long khiah. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Freedom, freedom, freedom. Freedom in Jesus' mighty name. Oh, freedom, freedom, freedom. Freedom, freedom. Oh, rabba, ba, shede, de, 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 de. Freedom, freedom. Nga hukum ki mynsiem bymman kin kynriah. Kin kynriah lut, kine ki mynsiem bseiñ, ki jingwan kham. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, leit sha bishar. Leit sha dist, leit sha dist, leit sha dist, ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Leit sha dist, in Jesus' mighty name, cancel right now, in Jesus' mighty name.